Step at kasingi ka babha tu kan longi pi baro ki basngap ye gani ka program morning mana. Ka khubor begini pusan na gani ka step ka long balei ki yo ka bainong babha. Kan puli na ka gospel o Matthias ka nong ka ba arposan ka khot ka ba arpowei. Ti ukan rat jong u la ong ha u bahame u syakri babha pat banget melaminot ha ki bakendiat ngan bu ya me halor ki babun tu khilet chapo ke jingkamen ukan rat jong me. Hang ni u Jisu ukren chapang ka parshi ki talen. Uwei u syakri u yo san talen, uwei pat ar talen. Uwei pat tang shi talen. Ki arngut ki bala yo ya ki talen jong ki. Uba yo san ula penroy sa san, uba yo ar ula penroy sa ar. Arsya na ka bakila yo kila penroy. Te ukan rat jong ki haga di ka farsi u Jisu ura ya ro ula aiburam ya kini ki arngot ki ba la kid kli bat ki bala 3 minut ban penroy ban penman ya ki talen baki yo. Bat kumta na mar kata gajing yai nek ka jong ki. Gajing 3 minut jong ki kan rat jong ki ula ai ka bainong jong ki sya ka jingkmen bakrau kila rung bat kila yo kambun chu ya kata ka bakila yo namar kajing yai nek ka jong ki. Kajing yai nek hang ne u Jisu ukrene gane ka parshi ban penpau syapang kajing yai nek ka jong ubriu hala ka jong ka kam kajing yai nek ka jong ubriu para briu kajing yai nek ka jong ubriu bat ublei kajing yai nek ka jong ubriu ha kajing nek kajing yai nek ka dei kajing long ka baken jablei wei na ki khandai tli ki so mensim udai kajing yai nek la ne ka faithfulness play ulong uba yai nek ha kajing long jong u ulong uba kho ja kajing yai nek ulong uba krau ha kajing i uba yai nek ha kajing i but ulong uba yai nek ha kajing long jong u tau de play jong i but ka wei na kajing long play ka ba kong san ka de kajing yai nek ba ka ne kajing yai nek ka de kajing long ka ba play ubu ha ubriu ubala ngai bat ubala priang ubala pendap do mensim bako bat dei kajing yai nek ka bala penlong ba ubriu unyo ya ka bainong klem artatin klem pep Jisu ong tang utau yai nek hadu ka bakut uta unyo lagi haga Bible ya tu syapang kani kajing long bakani kajing long ba yai nek kadai kanong rim kadai ka wei na kajing long ka badon kam ha kajing nget ya ublei ha kajing syakri ya ublei bat ha kajing ya dei bat ublei ka Bible ka yatu syapang ka wei ka samla ka bakerteng karut kani kadai ka persakurim jong ka Naomi haba ka Naomi kala duno ya laulok bat ya ki arut ki kon cenrang kentup ya utanga jong karut ka Naomi kala sariu kentei kam doni Eshu kala don tang ya karut bat ka Orpa kini kidei ki persakurim ki bakit nga jong ki baro arngot kila yapno hakarimowa kumta ka Naomi kala rai balai phai biang no sya Bethlehem Israel namar katipa kala don kajing manbha bat ka nemsniu kala kut ha Bethlehem haba kala letno ka weina ki persakurim jong ka Orpa kala klat no nala ka jong ka kiau kurim bat kala rai balai phai pat shala ke ying kasem bat kita kinong mowap Henry karut pat kam shem tre ban i no ila ka jong ka kiau kurim bat kala rai kut bat kala kulara kamat ka kiau kurim bakanom ino yaka kan bud yaka katcha bakalej bat kan syong bala ka kiau kurim katcha baka syong bat ublei jong ka kiau kurim jong ka ublei ki Israel unyai long ublei jong karut namar kani ka jinglong jong karut ka bala yaine bala ka kiau kurim hakapor ka ba utanga jong ka udang im bat ru hakapor ba utanga jong ka ukhun jong ka Naomi ula klat no kala rai ban yaine bet bala ka kiau kurim bat ban yainge hau tau play jong ka kiau kurim jong ka uplay ki Israel Jehovah dei kadi ka jinglong jong ka rut ka ba uplay ula kerkhu ya ka haka bakarut kala ong satangga jingap kaban panya khlat yang anapha ko
kiau kurim ko Naomi. Baka ni kede ke jinglong kabala penlong baka rut kan yo ya ka bainong ka babaha. Haga jinglit pa no sya Israel Bethlehem. Karut kala ya kendu yo Boas ubadai na kakur ka jat jong u Elimelek u tengah jo ka Naomi. Bat une ude bri ubadai biang ban siu spa ya karut ban penmi sembai yo sembai jong Abimelek ubau Abimelek ula yap no ki khun jo u kila yap kan penmi sembai. Kumta Boas ude bri ubadai biang kat kum kat dustur jong ki jiu ba utau kur ba jan jong unono briu uba yap klem sembai klem kun kum tau long uba biang ban syongkurim yau tau bala yap tam sembai tedei na kata katau ka rut ban yatu lengkot kalong ba kala yo kurim yo Boas briu babha ubriu badan ba ubriu badan shibon ki jingdon jing ki khandau ka siap ki jingthong ki lengkha ki jingtrei ki babon karut kala yo kurim yo Boas bat ublay ula kerku ya karut kala kha yo Obed bat kumta now Obed ulami u Jesse now Jesse ulami u David bat now David ude kepatemen jo Jisu kani kala dei ka commitment jo Jisu karut ublay ula kerku ya ka kala sariu kantei henrei na mar kata ga jinglong ba yaine jongka how play jong ka Naomi play ki Israel kala yaine la ka bat la ka kiau kurim kumta kata ga jing yaine jong ka yo ka bainong babaha kala yo ya utanga ubabaha kala yo ya ukhun ubalong ukpatemen jong isim batru ubalalong ukpatemen jong usim kisim utrai ki try u Jesus Christ kani ka jinglong jong ka rut ka jing yaine jong ka kala yo ka bainong ka babaha. Bible ka yuturu syapangu Elisha de Shakri jong Elijah. U play la penan ka borba yo Elijah ki kamba ki dakpla bat jingya thulpa bat ki ki bakra. Kabla pen khanyo ikisim kabla pen khanyo iki bakra batri hagapor ka jong u Elijah. U Elisha u de tang u Shakri unong bur yo Elijah hagani ka por. Henry namar ka jingyaine ka jong u Elisha yala u kumu Shakri jong Elijah u Elisha ula yaine habau Elijah ong to khilet no try un sara yanga ngan let no baru try hagaru na kapor ko Elisha to khilet no Elisha ong nganom i no yame ko kanrat da lele hangno hano ba medan ngan don bat me te kumta ula put ya u Elijah kat shaba ulet kat shaba ulet na kawai ka nong ba sya kawai ka nong ba na kawai ka shnong sya kawai ka shnong na kawai ka jaka sya kawai ka jaka na kawai ka way lum sya way lum na kawai ka wa sya kawai ka wa kat shaba ulet u Elijah u Elisha ula put top ya u minat bat u yaine ban Shakri ya kanrat jong u Elijah bat kumta ban ai bai nong ya kata ka ba u Elisha ula yaine balau jong kanrat u Elisha ula kali ka ka ba me kwa bangan le uong makwa ban yo arsha ya ke jing pan sle ka jong me ka ba don ha me Elijah uong men yo ya kata dei tat ha ba men yo bangan le no na gani ka perthai kumta u Elisha ula raikot ba un yaine un but by top kat sebulai ukan rat hadu kata gasngi ka ba unyo kumno balara no yo Elijah na kani ka perthai Bible ka ong ula yaine ha kata ga jingkut jingmot balau jong us kan rat jong u bar ha ka por ka bala rong no ha ka kaliding ya u Elijah na kani ka perthai u Elisha yo ha kata ka por ka jankup jong Elijah kala ha pa Elisha bat ula yo arsha ya kabor arsha ke jing pensle bat la yo thu bau Elisha ule ki kamba kambun ban ki kamba bau Elijah ule arsha ke jing pensle uyo arsha ki kamba ki bau Elijah ule u Elisha ulale ya kita ke jing yaine ke jong u balau jong kenrat ban Shakri hok haga kambat haga jing Shakri kum u Shakri ya u Elijah penlong yo Elisha baun yo arsha
ia ke jing pensle bat arsha ki kamba ulale panyo kenrat jongu. Bible ke yaturu siapang Joshua kapor ba Moses uyalami ki kun Israel na Egypt pandet syarikanan. Joshua udaitang usamla Henry ulalong usyakri bat unong yetre rengkat ubalabut rengkat hakti hakejat jong Moses haki saupos nem ke jia lenti hari kala. Onda ba Moses ulayap no shua bonrung syarikanan. Kalari kapor ba Joshua unshimti kakam kumunong yalam pan penyo kenti ya kerikanan haki kun Israel. Kumta Moses ula IT ya kata kakam baru play ula pensle play ula don rengkat bat Joshua kumba ula rengkat baru Moses bat play ula pan pau shibun ki kamba lengba ka ktijong Joshua kumba ula le lengba Moses. Bat day Joshua ubala penyo kenti ya kerikanan haki kun Israel. Kajingay ne jong sau posnem ban bud hakti hakejat jong Moses. Kibabun kila paidin, kibabun kila ino yo Moses kila kenyum kila keren persya yo kila yele persya yo hakapor bo Moses wala pa sentiat ya ka rikanan hakikat argot ki rangba jong ki Israel. Henry nakini shiphawngot kilai persya ilawan ra ke report ke basniu ya kerikanan kilai persya yo Moses pakila kenyum yo blay tang ukalep Joshua kila yeng hakaliang Moses Joshua ula yaine hadu ke bakut ke jinga lenti hari kala bar kata ke jinglong ba yaine jong kala penlong ba blay unchem snobha kala penlong ba Moses unchem snobha bat kumta ula long unong yalam ubajab pan penyo kenti ya kerikanan haki kun Israel. Dena kata kadau kani kari ke jinglong ka badan kam na ka benta jongi haga jingya dei bat ka jing syakri jongi oblay haga jingya dei jongi bat ka kam bangi trei haga jingya dei jongi bat ki briu haga jingya dei jongi haki noki benta ka jingya ne kari ka wei ne ka jinglong ka ba onom du ban khetso kari ka wei ne ka jinglong ka pen snob ha yo blay yo briu kari ka wei ne ka jinglong kapadon kam hadu kata-kata ladengi kwa ige jing roy ladengi kwa ige jing job ladengi kwa ige bainong hangni ha perthei badru shabam jukut kumta awne snem arjar arpau hnriu le singila bani kendo shibun ki challenges shibun ki jing tenju ki jing janjar ki jing kerdu ki pebun ki jing ngila bani kendo henry tu in ya how no stem bro system da ke jingai ne how play da ke jingai ne ha kata ke jing syakri ka kam bagi tray ke jingai ne ha ke jingai dei bat ki briu dong in yai ne namar ke jingai ne ude usok jong mensin dei ke jinglong jong play bat kani ke penlong bagi nyo e ka bainong babaha halendet jongka play un kerhu dongan duai ha ka ni ka por don na prenjong pipi kendo igi jing ki jing tenju ki babon pisngau ko bamla shu banya chakmat pisngau kumba kata ga jing im kala palat henring ong ye pito yaine hautra yaine ha ga jing yaine ha ga jing syakri yaine ha kata ga kam pat kanu ka boblay la shania happy ngandua play bo pa jongi ba happening kerteng jisu pada nasaret kun jome duai na ka bentai tu bios ngau tin jome tu pencai bor yaki dana prenyo ki kila sota ngau thai ngau lwat ki ngau du bor rekershan bor yaki dana prenyo ki pang kamet pen khya yaki dana prenyo ki pang kamen sim ke jingmot pen khya yaki pelai lu yaki pentingin pencai bor ai kin yaine bat me hadu ka bakut naman me ong tang taw be ne hadu bakut ngau lai im kerku yaki ha kerteng jisu duai ngapa ni kini baro amen.